Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bam da kasni. Ka jingjia ka bami hadin ka rally thuk jong ka Khasi Students Union ki SU kalapin paw ka jinglong ka batlot jong ka sarkar Meghalaya ha ka bayadai ka hok ka buram ba ka shongsuk shongsan jong ki pat ba ka jilla. Tang hadin ba kinong nya kalina Assam kila khanglenti ki kali Meghalaya ha khana para kalet kawan hapring ki arjilla kala syak ta jur. Ki kali pat ba ki kali kit nong jungok kai but what ki kali jong ki he sarkaru kila syak penthun. Kani kala pelong ka sarkar Meghalaya ban ki state bat ban net yakran bat ka sarkar Assam. Ka jingkali ka bami ka long balai ka sarkar Meghalaya ka kloy ban ki tang haba ka Assam ka pen ya ka bor Henry ka pen slempat ban jubab ya ki jingdawa jong la ki jong ki pat ba. Ha Assam ki pulit ki pau ba ki yeng banyada ya la ki jong ki pat ba. Ha Meghalaya pat karukom trekam jong ki pulit persya ikinong yaki bar ki pat ba kala penmi bun ki jingkali. Ka jing pendon kam ya ki tendong pensat kman ha ki jaka sa briu bar karukom kam ya ki nong yalam ki SU kala pelong ya ki babun ban sngo ba ka sarkar ka kham kloy ban pen ibor ya la ki jong ban ya ka ba penben ya ka daw jong ka jing yaki. Omla ban ai daw ya ka jing pen julor ya ki kali ka jing sha syo jong ki nong net nong wan ne ki we ki kambe an. Ki badon kti ki de ban sha to ket bat sha pen shitom kat kum ka an. Henry ha ka juk kapor dei ban pendon kam yiki kam jong katu kat ningut kum kalan ban kentat lut yiki mat jindawa ki baka ki SU bat ki pat ba ki lapen sngo. Ka jing khang nanti ha Assam ka lapen kan mauru ya ka jing shisha ka basngo si ba ka Meghalaya ka dang shanya jur ha Assam na ka benta ka bam ka umpnyang ki marbam bat ki we ki marbam marbiang. Ladala khang tang ka tu kat nisngi ya kilenti ka jela kala ban mat ya ka jing kerdu wat hadin palat san post nam ka jing yo jela la jong balai ka Meghalaya kampat la ban penmi ya ki mar ki badon kam ban pendap ya la ki jong ki pat ba. Ha kaliang ka wepat ha badon ki project jong ki company na shabar ki bakular jing baiting ka sarkar ka pau baga kloy ban plilan ka jing yakan at halor ka Sri Cement ha East Giant Hills kalong ganuk sa ka basyay ki pat ba ki try jaka bar ki seng bhalang kila dawa ya ka jigyas lok ka basyay ka jing yadai ka maryang bar ka jing buram ya ka man jong kisnong Henry hadu menta ka jubab na ka sarkar kampat la ban penhun. Ka jing jar jong ki babun ki MLA na Khasi Giant Hills kalapin sngo kya shu ha ka por election ki kular ban kran na ka benta ki pat ba. Henry habami ka jing tang khandiat ngut ki banut ban kran syai. Ka jing mi harun san social media kampat biang ki pat ba ki don kam ya ki nong mi khmat ki bakran hapo ka ying dorbar bat ki ba pen bore ka sarkar ban shimrai. Menteri Rangba konrat ki sangmaru uday ban kranshai halor ka jinglong jingman khamtam ya ka kam Sri Cement bat ka jing yakin at ka bami hadin ka rally ki SU. Ka jing jar jong unong yalam bahakli du ka sarkar ka penmi ya ka jing sngo ba ya ki jing ha Khasi Giant Hills la bet ha ki menteri bat nong yalam Khasi bakin penben. Ki pat ba kim kwa tang yu menteri Rangba ubami ha ki tamasa ki jing le kai bat ki program le kemen. Ki kwa ya unong yalam ubami syakmat haba ka jilla kamat ya ka jing uba sngap ya ka sur jong ki pat ba bat ubanut ban shim ya ka jing kit kli. Ka sarkar Meghalaya ka de ban penne ya ka jing dei ka babha ba ka Assam Henry kam dei ban ngo neting hakmat jongno. Ka jing dei hapden ki arjila ka de ban long halor ka jing buram ka jing rengkat bat ka jing da ya ka hok jong ki pat ba na baro arliang. Ka jing penkut kalong ka basyay ha ka tamasa bun ki bakloy ban thapti bat samrki Henry haba mi ka jing ki pat ba ki don kam ya ki nong yalam ki bakloy ban mi syakmat ki baja nisngap jar.